Tangba namar bakini ki biru ki lapan kwa hadu kata-kata nakaliang jongi ingin pak baik ingin pendap ya ke ba ki kwa kenang ba kin jakwa nang ni sama namar ba kelapoi hadu ba ngimla su ban tolerit ka kelapoi harendang namar ba mta sngi ui ban isaki ke ba ji hapo pelaut council kariti sensar jong kari India ka syak so bhai no yo nuru ban mobilize yu pai ba lani ban yaki ban dawa ya hok la pisngau ba ka hok ka jongpi den rei ngi ui ya jingbom internet kalong ba hadu wat ki kalikit nong pang kin yo su ya kalat ban yan ki pai ba ki kmi ki pa ki ban chau school kin yo su ya kalat ban yat lenti nang tu ya kata kadi ka balong pentut ya kale kawan jong pai ba de hawat wat kariti sensar jong kari India ka syak so bhai ngi ban exercise ya kata ka constitutional rights ka jongi bangin mobilize yu pai ba lani bangin assemble yu pai ba lani bangin express ya kata ka feelings ka jongi ya ka jingsau ka jongi de nak liang jonga ngayu i tu ke bom internet ha kaju ka por ngaso ban penram ya ka tu ka jing le tang ba ban penram yu pai ba kam don jingmot namar behind jong ka ne kidon ki banga ong persyak ni kalong ba kidon kita ki wat kita ki MLA MDC ki bagi pai ba lagi ya keno kita ki MLA MDC chong tunum bos kidai gi hespa hapok ka ki ba kiu ya ka spa ka pau ka jong ki napok ka hima ka jongi bat balik ini ki pen kelumar yu pai ba ngan su tu EP ni kalong kadon ka jing bom siu jong ki ya ka royalty jong ka hima jin riu kulur nyau kulur namar ba kim siu ka ni ka royalty kawan ka jing kela ya pok ka isi jong ka hima langrin mentah de namar bawan ka jing kela kadon ka jing long insecure jong ki bayo ti duk no ya ka tu ka kam ka jong ki pok ka hima ka jongi namar ba ka hima le se ka hima ka administration ka hima le se kila ban sim action ya gini ki bom burom ya ka administration jong ka hima ya ka royalty jong ka hima kim siu de kiting ya kata ki kwa bet ban wanra ban thau jing kulumar khanang ba ka expectation jong ki hi kalong ban wanra ka jing kela ba yo le se ka council kan snap ki ban thung sim lani acting sim da ki breu ki ba don ke jing ya dei ke ba maki kila ban pen kungu ki kana makin lat ban siu ke ni ka royalty ke ba nru kulur nyau kulur tang ba nakaliang jongi ong tang namar ka jing ya raha spa ke jong pi ka jing ya kwa spa jubor ke jong pi penon kamban yu pai ba uba lui uba sida ubam tip ya ka benang khendau ban pendram yu pai ba ngasau ba kamdon jingmot tak kadau ngasim ya ke ni ka senjam ka jing sha ningkong ngasau ban ong ba kani ka jingpan clarification jongi ka district administration ngasau ban ong ngin supan bangin yo ya ka data lani bangin yo ya ka clear picture la ka don em rei menta nakaliang jong ka district administration ru kampat jubab ini kani la simpo daki benai kampat jubab namar ba kampat jubab menta ngin pha ya kani ka copy letter syaki tu ki concern authority la de pha katu kat ni teliki department concern authority kebarsa menta bang kampat yo ban pha stang haki lai teli kawai kalong how chief justice jong ka meklaya high court natasha urita ya chief justice ubak ya ka illegal mining nangta syaga National Green Tribunal tangba namar bakini ki biru ki lapan kwa hadu kata-kata nakaliang jongi ingin pak baik ingin pendap ya ke ba ki kwa kenang ba kin jakwa nang ni sama kasiti ka ba ngi phangi kalong ba ngi panjing shai na ka district administration kajing panjing shai jongi kalong whether there is illegal or not the illegal transportation of coal and limestone ni tip shai ini kidang don hapo kajing ong illegal di haba kadang don kajing illegal de ngisno tu ba ni kajing mi jing kelumar kadai ya doyong pat mausun kani kajing kelumar jong ka himalarin tu kani rukan ong epi daka basai kadai tang na kadau jong doyong pat mausun de ni panjing sai na ka district administration kadon em kataka illegal transportation and illegal mining of coal and limestone kata kadai ka ba nakaliang jongi ni panjing sai na ka district administration ting solongo ba ka district administration ka deputy commissioner jong ka Southwest Kasil kampat jubab padu bani sini de nakaliang jong ingin sapet lata kam respect lane kam respon ya ka ba nakaliang jong panjing sai ka bangi exercise hok ya kata ka hok ka jongi ban ngiyat ru da ka ni ka legal intention ka bangi yat menta ngin sapet kanu kalat kelenti bangi ru ngin sapa kanu kenja legal action persa ya kata ka deputy commissioner namar ba ngitip kanu kalat kelenti ka bangin haplan yat bangin rat tingkong ya kini Kenya cuma ban ong ba ni ka jing ki ka bumi menta singen dia po kasih apa KCDC ru kadina ka daw jong ni ka jing don jong kita ki jing ti na daw do yong ni ai na kamut hoi kalong ka besai ba kat ni ka jing kelumar dei ka ni ka jing kelumar bro khot ka dei na ka jing ya raha spa jong ki ban light ban siu ya kata ka royalty jong ka hima ka ba ka khajana jong ka hima ka bala poi henru kulur nyo kulur dan mentala wan ka jing kelah ka administration jong ka hima dikim kwa ba kani ka administration jong ka hima kan kelah ki kwa bet badon utu bariem uba ya bam klub bet ki kenang ba maki kin yo bam jam bet ya katu kesan kulur henru kulur kenang ba
kenang ba makikin yo bam klub ba ye katuka hok jong kahima ka hok jong pajba kenang makin laj siu den rei haba wan ra ka jing kala hapok ka administration jong kahima maki ki along insecure mata ka jing ting jong ki kalong ba ki yo ki du no gitu ki jaga ki ba ki tre ki kita ba ka jing du jong ki kalong ka basai ba kahima ka hapan pendu iki ngi pha ka ni ka kruak ka basai sa usim jong kahima larin ba lara usim jong kahima larin pendu ya kini ki nong sim ka bu ya kahima ka jongi na kaliang jong iru ngin hapan pet daki lat ki lenti ba ngiru ngi haban ya cakmat ba lada usim udang entertain ya gini but you kwa ban ailat ya gini ba involve sa kanika illegal activities na kalian jong ngiru ngin hap perkat da kumui namar ba kalong ka pasai ba nginom kwa ba kanu ka revenue jong ka hima ka royalty jong ka hima kan light no watang sting karu